Na ka bynta ki video ha kylleng ka pyrthei, subscribe ïa u Pyllait Naphang bad like, share ïa ki video jong kane ka channel. Jur ka block kali haduh mynta mynmiet, peit. Peit ki kali dang ïa ïaid lain. Peit kitai ki ding kali, peit. Peit ki ding kali. Peit. Kane ka jia mynta ka miet ha Sakwang, ha ka jingïaseng Synod. Peit. Peit ki lait kali ki la ïeng lain, peit. Dei surok. Oh, dei surok eh. Peit ki dei ïa dei te ting. Oh, ïa ting ting. Haduh kata ruh dang block kali kumne. Te mynne mynsngi ruh block kali, te mynta ruh block kali kumne. Namar dei ba ka rit ka surok ta ka daw la bun block ki kali. Peit ta ruh ka jong, peit ta. Te bu i chine de tai. Noi ma kha no noi. Ani itynnad bha ïa ki lait kali tang ba khlem poi ïing pat. La shu sah duh shane sha Sakwang haduh kata miet. Lait tang khyndiat khyndiat te. Lait tang 10 baje mai bad la ri tak te. Lait tang 2 phut. Wen dang 2 phut eme. Yang tu nampak. Kar, buat tai block ria, mar kong block sedar yet, kaya wai. Kami tu ong sen ya thei hepo ma sa da ong noi du number IT. Ma ta. Jam de ne tak lagi. Tinang. Ha, ni, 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 ni. Ka jingthait, ka jingsngewwit mynta ka miet namar ba ym poi shnong shuh lano lano ruh. Jur palat ka jingdheng kali lane ka traffic jam. Ban sa kwe ta wheel blood mati tit.